Kublai shibun pastor na usyukri berit jong utrai hakajing yatrai ka kam ka jong ublai ngini akren yakne ka phang ka badon kam ka bakrau hakaktin ka jong ublai bad hakabalang ka jong ublai ladangan keli kawai ka jing keli kabasuk bah kan jia kumno na kabenta jonga na kabenta jongi bat kiying kisem ki jongi bat kabalang ka jongi lada ngimdon pisah ngiduna pisah ngikerdu pisah ngin saya jubab te kabenta kabangayo ban kren hani kapor kabamenta nakaktin ka jongublai ngakwa ban shimshwa tang lai tli ki benta kata gadai naka kitab Malaki kelenong kabalai kadekot ka bakhandai hadu shipo nangta ka kitab Proverb kelenong kabalai kadekot ka bakhandai du shipo nangta jingkeng kelenong ka bakat pra kadekot kabakhat ar walam ya kabashipo baro hakayin jingin show knang banlong ka jingbam hakayin jonga bato tenju yanga hakani ong utrai ki pait langan pli nem ya ka jing khang jong ka bneng hapi bateno bo kapi ya ki jingkerku kadba omnyam jakasho to burom yu try da kaspa barkiso ningkong kajingmi jongme baro kababatam baro nakumpnyang bat kababatam baro nakawain bat na ukeo kiso ningkong jongki king ya kabakin aingo how try ya kita ngalai hami kini kidei ki benta kabangakwa kum ki benta banbu hakmat hakajing yedei bat kanika subject te ka benta nagakti naganika benta ka jong kanika subject ngamud banong kabang kwa ban bu kumni nengkongin shim ya kajing lam khmat hadin kata kimat lengkot ngkwa ban bu kumni ki jing ai lane ki ei ki jing ai bang shem na ka bible ki jing ai ha ka balang ka jong ublai karukom lumbat karukom ai pisa kajing don kam bandon karukom lum lani karukom ai kabakhamba kajing ai jingmut bat kajing penkot bun bat jan baro kiseng lani ki kenhon ki organizations ki associations ki clubs ki groups ki baper la hangno ki judon beja kurkom lum ne pan pisa ne ai pisa lanes niang pisa ban pentrei kam ne penlut na ka benta ki jingdon kam baper jong katahi kaseng lane ka kenhon kentop yaki balang Kristan kabaya per kalong kumne sngap ha prabangit ba ki wei ki seng kilum pisa kilum donation lane ki ai pisa na ki rai lane ki rule lane ki kendon act
ya kabala tauhi dah kata kaseng kintu biya ka sorkar haswa ban lum kajna hapas shwa hapo dorbar tawai kadba ka balang kerpang ya ka balang ka jongoblay la lumpisa daki rai bat ki rule ki ain naka Bible naka Bible kabalang kala penbot da ka bapen baru kumno banlum kumno ban ai bat kumta ter tekini ki rukom ya kabala shim kum ka sus of ak naka Bible ka borsen syar balang haki kerdan baper laning ala ban ong haki administrative level kentopi ki balang shnong ki don kerkom lumber kom ai pisa ki circle ki district bat hado ka bor ka bahakle bat kata kadai ka assembly ngidon kirukom lum bat kirukom ai ya kabala seng nongrim nakakten ka jong blai kumta menta rabngej bej ngini apai bani apai ji kato katne ki jia kren kumba ka program committee kala bo ka wei na ka shifo bat ki wede ki jing ai ha ka balang isha bat nga kham sngude shu ban yaj shakmat rengkat bat ka rukom yesham ka rukom pentreikam ka rukom lum lane ka jing yetrei ha ka jing re bat ka ne kam ka balong ka practical experience tementa kito ki mat ki bangale ong nganam ong shu ngin poi sha ka banta ka banengkong ki ki jingai haswa bangan poi sha ka ne ka banta kam shakmat ngan bu shwa ka benta ka banengkong halor ka ni ka jingkli ka wong ki ki jingai ka jingai habang ipin shong nongrem na ka jingai Kristan jongi ka dei ka kam lane ka benta ka bakrau jong ka jingai ka jing mane ka jing ich ka ba pen i ne pen pau hi ya ka jinglong babha ka ba pen pau hi ya ka jinglong babha bat ka jinglong basbun ublei hi kine ki jing ai ken thobi ki jing ai ngo ki jing ai bakentang kum ki jing knya bat ki jing ai tilot yak naki ki baro kabakan top ya kapisa ya kapor ya ka jingla bat ka bor baro ban Christian ya ka balang ka kamu blai bat kino ki badon kam needy marginalized bat ka bakum kene ka jingai kadai banlong da ka mon sngubha ka mon lai loit ka bakmen bada ka donod bakhoj ba chisertap mensim omdei da ka ba pen i show off yaki wei banga ai ne ngala ban ai kat ne ngamla ban ai kadon kamru ban snuthu yangi bangilong ki sordar babha jong ki jingger khu blai yangi
kajing kren hang ni kendiat kandai kajing ai hakadur jong ka pisa money lane ka finance namar ladangi ai da kano kajing ai ru hakabakut ni haban penkala syaka pisa ni kin hika school ni tib haka conversion cost ha school ka sorkar ka ai ngi hajakaban ai ka peleng udai ki ai no da ka pisa ban pentit ban ai ja ya ki kna school haka skim midday meal nuksa ladang adon chipo tli ki patau ngamla ban lei ai ha office sekolah pati da uwe upatau nak chipo tli ladang ile kumta kini ki pastor jungi pelapti ki haban bamno ki haban siu da kapisa lene haban di kai ka mangmud ban ong kajinya keren hang ni kadai syakapisa la kadai da kapisanar kapisa kot lani kapisa kabangi haban cubu jingking hakajuk kabamenta da ki mesin electronics lana ki internet ki apps ki cards ki online banking transaction bat kumta terter kani menta kala iyaj bha hakleng ka prathai om shu kumenshwa habarang don kata ka bay ai kaliang da ki mar ka barter system tongan kutang kata ka benta ka bar jong ki ki jing ai ngai nguyu blai ka kubor menne ka por shpo baje kala kren ya kani ka mat ka bang abu akni ka por ka jing ai ka dei ru ka benta ka bakrau jong ka jing syakri blai ladangi kumklat yang iki prabangit nilayos ngo bat niyos ngo menta kumba laong menni baka jing ai kadai ka benta jong ka jing skriblai ban pen pauru ya ka jing ij bar ka jis ngongo ya ka jing kerku blai yangi ni pen pai ki jing ai da ki tiar lana da ki mar hakaru kom jong ka jing skriblai nang ta shushu ka jing ai kadai ka benta bak rau jong ka jing syakri blai kabala pengela ya ka jing la jongi ya ka jing nang jongi ya ka jing start jongi kumno ban pentrei kam kum ki sordar babha ya kini ki jing ai kapen iru ya ka jing la lene jing nang jing start ban penon kam ya ki jing ai ki baper rengkat ka jing ai hakadur ka pisa bangia kren krepang hagani ka por ka bamenta kan yaj langru ban penon kamlang hagaju ka por ya ki jing ai ki baper ka bau bleula ai hangi la kalongi ka por ka sap ka phong ka talen ka jingkit kli knang bangila ban pen klang ya ka kam ka jong blai ya ka hima ka jong blai kum ki syakri ki babha ki bab diang hon hakmat ka jing yo ublai ka jing ai ka deiru ka benta jong ka jing syakri ban keresan ya ka kam ka jong ublai ka church ministry ka tin ka jong ublai la puli ban long ka jing bam ya ka ying jonga ban long ka jing bam ya ka ying jonga lesing ya habat kani ka jing pen kre ka jonga kumno kan long jing bam kumno kan long jing bam ban pen mi balang ne pen roi balang church planting don kam ya ka pisah ngelak keli na do basdang hatu lada duna pisah kerdu pisah om don
kapisa kumnongen le. Namar ngidon kam ya kajing roy ka balang, kajing roy ki prabangai. Haba roy ka balang, roy ki prabangai kayar kahimau blay. Matrai kan dei kajing sisa. Haba roy ki prabangai, roy ki balang kayar kahimau blay. Ya roy you try. Ngidon kam ya ka statistics, ka quantity, ngidon kam ru prabangai je quality, haka juga por. Ban Krishan ya ka kam ka jonglai, ka don kam ru ya ka jingelap gospel, evangelism and mission. Ban pendap ya ka jingkot, ka hukum kung Jesus Christ, Matthias arpunyo kerkendai arpo. Ban lei sika perthai ban pelong sendrani ki judgment riu baro kane ka dei ka hukum onomla ban lei klem kapisa onomla ban lei klem kapisa ngangawan hangni larangawan ra kali khatsan spa ngalot nanong stoing nang ta shushu ban Krishan ya ka kam ka jonglai ka deiru ban Krishan ya ki nong trei kentopi ki pastor ki evangelist ki missionary ki staff office trei kam nang ta shushu ban yarap snobha lanes ngolem so snei charitable support haka balang idon ke Nirmos, ke Life and Home Ministry, a Life and Hope Children Home, ngidon ke Child Sponsorship Program, ke jing IA Center, bat ki way de. Nalor bang idon ke Mission Board. Ban Krishan ya ke kam ke jongoblai, ya ki project baka balang kapenmi. Kidon bon ki project ki kam bakalang ka balang kapenmi. Nang ta kajing ai ka dei kajing syukri. Ban peni ya kajing e basisha. Yau blai badia ki wede shift from self to others. Ngan poi seka benta ka baar. Kijing ai bangi Shem haga Bible. Kabaning ngan krentang sautli kijing ai. Ka wei na ka besipo kumbala kwa haga subject. Kanang banu Muslim ka wei na ka besipo habangi peja ka history haga khotbah. Lasdang dau Abraham habau ai ya ka wei na ka shipo haki kitab Genesis kalanong ka bakhatsang ka dekot ka ba arpo nang tang yui la pentrei kamru hadin da ki briu jong ka kodba ki briu jong ublai kum ka jong Moses dei bala pentrei kam nyu i la pen skem bat pentikna bakan long sendon ka hukum lane ka ain hakatu ko por ban ai ka jing Krishan ya ki lebi bad ya baro ki jing don kam haka temple haka tu kapor la ya thu shu haka por jong kinong itu lupa kum umalaki haka jing yadei bad ka jing ai ya ka wei na ka bashipo bad kini ki jing ai haka tu kapor ngiyo i
baki bakambun hi kadai baki yo naka farm naka rep kariang mar kadai ka agrarian society itu kopor kamlong syu ko maniki sngi ki bamenta kala kle nang ta syu ngiyo i haka testament ka batmai haka gospel kat ku Matius kalang ka arpulai kat khot ka arpulai ka ba u Jisu udumok ya ki Farisi bat ki nong tho ka buong pi ki barsap pi ai ka ba shipo yu pudina na ka dil bana kumin pino ya ki ba khamba ki balong ka hukum ya ka hok ka jis nei bat ka jingej nang ta na ka kodba ha ka jingidai bat uso nengkong ngilap ha ka history jung ka kodba lasdang kitab Genesis kadalong ka basaw ha ka ba u Abel ulaai ya kun lang brot uban nengkong bat bab hatam syaublai bat ya kanero la penlong ain penlong hukum hadin kini ki pastor ki pule bha ki penon kam la penrung haka kabaki ong ika katura ngaru ngabudlang kumakren ki pastor kalaha pakatup jung katura la penlong ain yaka nangta hakitab Exodus arpulai khat kendairu la kren spang so nengkong naka kendo badai ban ai jingkeng khat pra arpulai khat lai dei ban ai ka ba hatam nagitu ki jingmi la kolong wanyu keo bat kung ta ter la tho hang to nang ta Deuteronomy arfu riu ar laong uso nengkong ba men walam nakari jongme ba men buru hakasyang nang ta proverb ab khandai lai pho kumra pule men nengan phai biang si sen to burom ya kaspa baru so nengkong ki jimi jongme baro jingkeng katsan katpra ki ei ke baro ke bakhan nengkong nakado baro ya bakinwan ai who try nangta kajing ngongo habang ipule ha kani ka kodba prabangait ngasupen kin mau na lor ka wei na ka shipo uso nengkong ki donru kajing ais ngongo ngokmen ngoburom ya kajing gerko ublai nangta kajing ai ka basaw kijing ai babun jat bun rukom ha ka testament ka batmai iwei kurin kan riu ar ha ka sngi nengkong ka tayo to wei pu wei ha pi un bu no halade da ka bakin show kat kum kajing yo jongo kat kum kajing yo jongu ba onom long kajing senyang sbai ndang lawan ong upol nang takurin ar prasau kida kerpat yangi da kajing kerpat ka bajur bangin sim ya kata kajing ai bad ya kata kajing slok hakabaya sam ya ka hariu haki riu khoi ngapu ya kane kum kijing ai babun jaj bun rukom haswa bangan ai ki katu kini kimat ngan pai biang sekani ka benta doni wei pravangait iwan klianga haswa bangan rung haying mani menne hangne flau yong hatulong neem ka wei na ka basipo ban pentre kamno hagi balang sno na ka benta ban sna ying mane na ong em na trangi kerjanya kata ngia kerjanya kata
ki pastor ki kongu kle te I ong kum ni don haka balang ki bale kumta ngong kata kala bakla onom la ban penun kam daki balang snong da pastor marway mga urang balang marway lukmi balang marway daga balang kadai ban late bet haka ying jingin show hakulapati kan mau hai kata to namar kata habang isngutu ia kini kijing ai haka kodba kumta ngisngutu ba kitei ki bentana ka Bible kini baro kijing ai kidei ki jong ublei kumutrai badula ai hangi kibriu ban im bat ban mentoi sibon ublei ulapan tang kendiat naka benta kajing don kam ublei haka kam kajongo kani kajing ai bat kajing pan kapen iro ya kajing yadei bajan ubriu bat ublei klem da pendekut lanoro nadu ka testament ka barim hadu ka testament ka batmai bat hadu haka ni ka minute ka bamenta bat nang ni shkmat kapen ya ka hok ublei ban pan bat ka hok ubriu ban ai ngidon ka right ban pan ublei udon ka right ban pan ngi ubreu ngidon ka right ban ai kapen iru bakadei ka jing mani bat ban syakri tang ya uni ublei uba ai bat uba pan bat ka jing ai kan dei banlong da ka ba hatam ong gaktin ka jong ublei bada ka jing sngongo utam ha ka jing im ka jonge nang ta ka jing rku kin slai kin dap ya kita kiba ai ong gaktin ka jong ublei ka bangla pule ka balai ki jing ai ha ka balang ka jong ublei subas ngabha nganjer kerteng lut kat ya kabang ayo ngalale research bah ngalongi pastor jer secretary sya yang bangan kren bakhambun kanong practical teaching ka experience ka bang alap ngai shem ha ka jing yetrei ya kene ka kam kijing ai ha ka balang ka jong ublei ka balas dang bat ka balabu daki long shwa man shwa kiriu krau jong ka balang kiriu krau jong ka judgment riu kiriu krau jong ublei ka wei na ka bashifo uso nengkong kijing ai jing sngongu ukau kam ka general phone assembly ka ba chispa shiying shislam don em bom patip General Fund Assembly, Chispa, Shiying, Shisnem. Ki jingkin show, lane jing ai ngu, haki jing yeseng. Ki jing ai bakerpang project fund. Kum ke jing shnaying mani, tit kendo, lane jaka mission, lum jing tap, jing rap snolem snosnay commission. Pediang jing seng ba pediang ka balang hangni hablum pisah hab ai pisah ki skol bat ki wei de ya kini lale nado nak assembly level lale ki district haki circle bat ki balang sno kini ki jing ai ki babon ka bang jer hangni nang ta ngakwa bangan kedau kerpang yaki katu kene ki jing ai halor kene ki jing ai ka baka belang jong blei ka don ka wei na ka bashifo kumbala pule mene na ka shi na ka ne ka kitab ki malaki bat ki wei de ki di khot ka bible
kane kadai ka hukum ban ai iwe na ka shipo ka bamut shitengka na ka shipo tengka shipo na ka chispa na ka shihajar bat kumta ter lane kinong rep uwe uso na ka shipo tli kiso shikriya upan uso sao na ka shipo tli ki na ka shipo kriya bat kumta ter lada pihab jengmut bat nga ne de na kano kaba ublay ula kerku krepang yangi ngala late page benia ha ka district Noston map yanga ngala ongan ai ka kenjak case study ha ka district Noston ka way na ka basipo kadai ka jinglum ka ba hetam na ki jinglum baro baka balang gadon ngania thu ya pi kum ka benta bangin syai kedar hakini ki lais nem baladep haus nem ar hajar ar fuar ka wonten ka we na ka spo kami kendai po ar poin kendai pulai persen kentup ya kijing ai baro ka bangi pha syaka assembly ka we na spo uso nang kong kijing sngongo bat ka general fund assembly ka ba chispa shiying shisnem uso nang kong ar poin kendai po pra persen ka general fund assembly we poin pra we persen Haus nem ar hajar ar fulai ka we na sipok kendai fulai poin ru fulai kala kio nang tau so kong ar poin prap kendai ka jirfon assembly I we poin sau fusan haus nem ar hajar ar fusau ka we na sipok kami kendai fusan persen kala kio sibon nang tau so kong ar poin ar kajir phone assembly kami way point san persen kani kadai kabang alap ngalap pulip ni aki file jong ka district Nongstoin nang ta uso nang kong ru udai ubalat to shai hakak tinu blay bangi day ban ai la ka day ka tulob baning kong bangi yo lum bangi yo kam jing yo nong nang kong ha bangi le business ne dukan ki jing mi nang kong ha ba rep nang kong ha galingka ne ki bri ne jing mi ne jing yo nong nang kong haus nem bat kum ta ter nang ta ki jing ai ngungu man kasnem ki don ki prabungai ki ba ai ka jing ai ngungu ya kano ka jing le bha bat jing khu blai ya ka jing im ne ka ying kasem ka long ka bdon kam ban ai haba bishar na ka tei kanuksa balapen I haneng ni sngo thu shai ba ka we na ka basipo ka dei ka jing ai ka ba hetam ka badon kam tam bat kaba koridor tam rengkad bat ki we ki jing ai namar ki dai ki jing ai ki baken jaman sem bat ki baken jablai kumbala kren ka tin ka jong blai badla te ru da ka hukum yangi ka bangi ong ka legislation lane ka obligation lada claim ka ne ka jing ai ka balang kamla ban trei ki kam ki bobun ne ban yai pendap ban penyar ya ka himau blai ha ka hukum jung Jesus Christ tenrei habang apej benia ya ki jing ai kentup yang au bayang hang ni ngidang don kam sibon banang perkat kamba dang don sibon ki jing le sting ki jing bom sim kia ki bom pat kwa ban ai ne ki bom pat kwa ban sutu ban airu ya ka kam ka jung blai ka ni ka por ka badon kam hadu kata bangin perkat kamba ngan poi se ka poin ka basau
karukom lum ni karukom ai. Haka Bible ni Shem mengilap karukom lum bat karukom ai berabor kadai kajing leidra haka temple. Ngaklem wat jengai klem wat bun ring alap tangkata telesi kedang donski weipat kirkom lei ai saka temple. Ka balangru ka donla ka jong kirkom ai. Ka bangyong kita kirukom ki policies ki procedure lane donru bangi penun kam ya kata karukom ai jungi ka tradition ka practice haka balang. Nadu basdang ka balang lesi. Hadu gini kisngi ke pamanta. Tehnrai ngilatip kumbala kela kapor la kela bun nadong hadong bun kila kela hadu gini kisngi ke pamanta. Haka jinglub jingtim uni mga ubayeng hakani kapor ka pamanta ngalap ki don kini kirkom ai haka jing dei kerpang ka we ne usipo uso nang kong bat ki jing sngungu nang ta ka jirafon assembly don ki balai ai ha unong lum lau dei pastor evangelist lane orang balang la haying ni hangnu ka bagi kendo kata ka we Kabar, don kibara haying mani, badlej bu haka jaka bela penkre kerpang. Kabalai don kibalej ai ha office balang hakula pati Shillong. Kabasau don kiba ai lingba ki kolektor balatung da ki district da ka jing pta kabor balang kamuda assembly. Ka business association nang ta don gi ba ai lang ba ki secretary balang lani ki rang ba balang kita ki di benta kuat pen ken mau ni ka por ka ba menta namar nga don tagi jingmud hadin kumno banga jer ya kini ki kom ai la penun kamru ya ki risibuk bad register ban bu record nang ban kampen hun shushu hoi la hun hi ta ba kampen hun shushu ya ki nong ai bat kinong pedang nang ta donru ka basu ai da ka basu transfer hagini ka juk ka bamanta te ki wei lese kidang don na tangan poi sya ka poin ka basan ka jing don kam bandon kerkom lum nerukom ai ka bakamba Tengah kerpadi ki pastor kinong penyaj kabor balang alada bakalamap duna pendap lada long kabala bat kabadai kajing don kirukom kibabha lanelenti trekam bakambnia kadon kam hadu kata kalong kabasisha ba kajing yolum collection kan duna lala kimbiang lane kim tikna kirukom lum lane kan bha banyolum shibun ladangi don kita ki jinglum ki bakham bha bang shaj ong ki proper channel ki proper policies lane kita ki due procedures Kalong ka basisya, lada bun kinong ai, ki kimbiang kirukom lum, kajing miru kaduna. Lada kendiat kinong ai, kabiang kirukom lum, kajing mi kan bon. Ngatray pinihap ya kata. Namar kata ladon kambat penbha. Ne penkela, shushu lada idon kam. Naka way ka pores ka way pat. Henry prabangait. Baye chu try jisu ngan pen ken mau ya kane ka way ka jinglong briu jongi. Ngim kwa ban pen kela
Namar bangis din ha kita ki tradition ki praktis ki jungi ki rukom ki jingmelin jungi bala jule mensyua bad ngiri tengen berabor ha kata ka jing ong ba ki dei ki jing hikai jong kapalang ki jing hikai jong kapalang ngamud ban ong kumne prabengait tongin persyang no ban penyaper ya kirukom trei kam bat ki jing hikai syong tenrai jong kabalang ki polisi sebagai doktrin jong kabalang ho ki don ki doktrin ya kabangim dai ban kta ka kamram jungi ban kta kalong ban pen klain ya ki henrei kirukom trei kam ka don kam ban pen kelabat pen bha syu lada don kam ki rukom treikam ki babiang hak sensar balang ki mentoi shibun ki arab shibun namar ki ker ki da ya ki jing hikai syong tenrai jong kabalang ki ker ki da ya ki jing hikai syong tenrai jong kabalang kini ki rukom treikam jong kabalang kala don kawe ka jing kren haka jing dei bat kibriu sorkar haka sorkar Meghalaya balai ladon kam ban penbuni ki blok ki subdivision ki district ki he sorkar ki ong kumne ek por tu khana habe shongkai ka jubab kalong ban penjan ya ka sorkar bat korkom trekam sha upadpa closer draw closer to the people. Kat banang jan nang suk nang bhabat nang mentoy. Suk bat khambha na kaliang ka bor penyai. Suk bat khambha na kaliang kipat ba. Day na kata kadao ngasem. Ngapa prabangai? Lapen mi balang, lapen mi circle, lapen mi district mentane lapen mi assembly. Ar hajar pefranginon ar teli ki assembly. Nang tadon ki baong. Haba ai balai onto receipt. Ni register. Haba ai kakti kamon balai untip kakti kadiang. Kadon ke jengkeli kum taru. Ha ka jing sung thu barit jonga prabangait. Lada tip lane tip compare bat kam lele. Baro ka syong ha ka mensim ai jongi. La ka kujnem. Shir serta mensim nem. Shi jing mut nem. Lada yo i ne yo i. Kajing ong le se balai kakti kamon kan tipi kti kadiang kenata kadiang ye kamon. Nganga kam sudai bat kajing kan hit ko yung Jisu. Ya kita ki Parisi. Namar ki ai da kajing mut sarong. Ban pen i ya ki nong but jong ki paj ba jong ki bangi ai kat ne. Ladang ile kum tate kabha ban ya buri. Ban ya buri. Ban ya buri. Lada kam kod mensim kajing ai. Kabalang kadon kam ya kajing trei kam ki balong syai bha transparent. Kabak hamsuk easy. Kabak trei kam syat effective. TEE. Tu ni kan mau ikan ni. TEE. Transparent, easy and effective. Namar la kumno baro ki prabangai ki dei ban ai bat baro ki ba ai. Kin poi renti syaka jaka badai ban poi klem ja lenti.
Namara day ban ai hub nai February kam day ban late poino hub nai June July ka case study ka banengkong don way upravangait ubasay ka envelope menshwa uong are kanika envelope jonga kadon hangni kap barkat kapisa ngam tipshu kerteng rum don shu pisa ayuru kam don shu usay na kapla marla slemba ki ong ki permit to ya penra sekolah pati pi balai selong tipshu kapisa ayu kadon hapla jong ula slemba kami naki barang syatan jonge tenrei menta siki tanjongi pravungait saka disik noston riangam tarasan ka banga kamtep kam longshu kumta namar bangila don ki proper policies ki proper channel ngam tip ki wei ki district ko ki pravungait lagalong ka jingsang samla ka jingsang kentai ka mission board bat ngi ka district ringkat bat ki sengkna ka Sunday school bachelor department proper policy na ka balang syaka circle syaka district bat sya assembly kam ja syo bat ka kloi bha hingan ai tagi widuksa mensyua perbinang sang praktis habang alok sekretari jung ka jing sang samlah po district nong stoin habang ilum jing ai ngu yut sonde ngi circle ki balang ki wan ai yangi kino ki bom poi ka jing ai ngu latip syai ki klet ban penlong jing seng yut sonde ki klet ki ka kamram jungi kalong to ngin ya perkat kumno ngin ya slok ikini ki prabangai yakini ki balang bakin penlong jing seng kin rakhe ki yut sonde kan klan ka balang bat kum tat ter ngile je slok bat ki kham tam dang latip ba ki don ki cibun ki jingduna kham tam ki balang ki baret tina martang yo lat kumno banya teye slok haka kam men simro lengba kan ikalenti ka nuksalan ke studi ka baar haka weina ke sngiu blai haba wan kren wei ulongpa bakan jamin sem haka balangga jongi hamoyong lum sentiu ubawan naka balangka bahe bhale se ka bahe tamporik si jantia hai than nong kendong ula keli yangi yakane ka jingkeli piale kumnu pilum yaka jing aingu pio lum bon bha haka chisngi ka jong ublai manga badus ketri jong ka balang iba HR lengkoi idon hagane ka jing seng nyong nyila persang bun kilat kelenti kumno bengin tau ya kalat ka besuk hakabak hado ka komiti balang kong ngintungno da nonglum kolektor ubaka balang ka syania bat ni ai ya kamit yo man kas ni ublai haba long jingyesen usong kamit ulum ya baro ki judging ai pitip ni don ki jing ai ki bobon ki balai chek assembly ki balai chek balang snong ki balai chek circle ki balai ru chek district une ukit kli ban lum baro chisnam hado ban penkudno ka live hoitrik jong ubnai disembar te ki prabangai ki baai ki sukbha lara kimya kendu ya usketri balang lani kolektor bat thungne ka district daga basuk ki don ka jaka ban ai hakapor long jiesen bat ngani thu ye phi usketri balang udon hangne ngalapan ngala ongi bangan ai ka bolong practical ka case study house name arajar khat riu khat nyo habangi le kumta tang ka wei na ka basipo kami palat ya kamar chiteng marchisem hakapor bangim padle kumtang im padon kini kirukom kami tang kendiat dangila le kumta palat ya kamar chiteng ngan su anu ksano ladangi yo lum saulak kan mi khat arlak marchisnem de
Kamut paladi kamar siteng kami hadin bangile kumni. Tinamar kata kamut banong. Kamang na du mene kadai ya kirkom lum na kirkom trekam kibabiang. Haka jingidai bat ka distrik ru ngilap kalong kumta. Haba ngilap cek bah ya ka jinglum nadu ka basdang. Ngani thui phi kumni ngilap cek ngan kerenta kendiat kumni. Ngilap cek nadu ka por bangitung kolektor. Balap tha da ka bor balang. Haka snem ka beningkong ngitung kolektor ngidon kat sangut ki kolektor habo ka distrik. Bandung Wenish Post so nengkong Jerfon Assembly ngitung bakilong ki circle kilong ki secretary circle kilong collector kini lightly but hakapor ngitung kendiat ki collector ke district kajing yolum ke kendiat marchisnem ngiong imat keladon kam bantung bun ki collector ade cerkei ba ke jingme kadang bun collector nang bon ka jingmi hapo ka distrik ka jonge namaria ki jingmi baro la pha kopi sangi ka distrik hadin bagila submit ka pisa ha business association baro ki collector ki pha sangi ka distrik ya ka ri ya ka jingyolum kumbalap tha da ka bor balang kani ka city ngalawara knang lada kat snem kanede ke shiti ke bala patarnti bagi distrik ini trelang bantung ki collector ban pa ya report ke distrik ban submit ki pisa su accountant jonggo balang shlong bad ya ka jingyolum jongki ni pensngo hak annual report yung snem tangka total namar ki pajba ki kwa banyos ngo ki jing ai jingmut arsteng kijing ai jengmut kabha kabor balang ban perkat kambha ladalong kabala banang kampen bha shushu ya kani kerkom lum bat kerkom ai